ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kat kum ka jingkhen balapan mi de katanat ka koit ka khia ka sarkar jilla tang menta ka sngi ka Tarik ubanai rempang arajar arpuar kila don hadu arspa alai pu sangut ki badang shuyo ya ka jingpang COVID-19 bat sangut ki bala Khlad no bat lai spa prapo nyongut ki badang shuyo jingkot nekani ka jingpang kat kum ka jingkhen ka balayo na katanat ka koit ka khia menta ka sngi ka Tarik ubanai rempang arajar arpuar ki babone ki bayo ya ka jingpang COVID-19 ki daina East Khasi Hills District but ki don hado shispa hanreungot bod sa ka West Garo Hills District kabadon sanpu prangut ki nongpang nangta ka Ribhoy District khat saungut mat na ki wei pat ki district ru baro saungut ki bala Khlad menta ka sngi ki dei baro na East Khasi Hills District haba khain kelum ye ka jingdon jong ki bre ki badang yo ye ka jingpang COVID-19 hado menta ki long 8,000 nyo pusangot Kibala Khlad hadu menta kila poisha ka 6,000 sanspa lai pulai ngut kibadang don hapo ki jaka sumar ki don hadu shispa sapusan ngut